Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki armut ki MLA ki bakantop yo MLA ka Sora constituency uba Gavin Megal Milliam baru MLA ka Maukan Row constituency uba Bante Dorling do menta kasi ka Henry Tri ujemmang araja arar pulai kilalit ban penya so no pura bat ka Seng National People's Party ya kini ki armut ki MLA lak pediang songba do National President ubalong ru menteri rangba ka jela ukandut ki sangma ha ka jinga dan nang ki menteri rangba ka Sarkar jela haba ai jingkran ngani ka sngi na kaliang uba Bante Dorling do uloang ba haka seng sanji masima amdan paralok ni nongshuon ban ne shijunam badde na kata kadaw baga jinge kran ba menteri rangba bad ki sambut menteri rangba kilayalam yaki shakani kasngi haka jo por ba Gavin Megal Milliam ula ajin kran na kani kasngi haka ba uloang ba kum kinong mi kmat kidan ya kajinge kliet na kabenta ki pat ba nongshong shnong ki bala kershan rat ba yaki bad karai ban net penya so ba ka NPP lashim dala dap ka jinge kran bad ka Central Executive Committee. Let's give a big hand. Give it up. Thank you. Ngilayawan lang bat ngilayaray lang daga jingi stu jingmut bat daga jingi hun lang kamtam nakaliang ki member jong CSC bat kamtam nakaliang ka zonal jong ka PDF jong ka Maukan Row constituency ka bihit ka jongi kinong yalam baro kilay don rikat lang bat ngilayo ban late ban pinsngutu ban kren ban batay syay yakani ka jing temu ka jongi umday bang shiring ko tang banbiang yalade. Iwan hang ni bang irung siya ka NPP ngakuha ban kran siya yapi. Daga nongrim ka waskem. Bat ngiwan banrung siya ka NPP kum kinong job. Umday bang hap niya election biang. Kum babatay sta da manore mano. Kata kaday ko bang kuha ka nong yapi. Bat kabaar kabang irung siya ka NPP lingba ka jingya selok lingba ka jingya kren nakaway ka por siya kaway ka por kaba ngingi kren halor kinong rem bat ki issue ngay i bau chief minister jongi iba pruston bat umas nga ubha kabang yasyong man ya kren yakiniki agenda lani kiniki issue kisngap bat ki ong ikloy bangin yayat lang bangin yatray lang nakabenta kapit kabyang jong kari bat ka judge benriyo bat jong ka state hijong ibro kaway kata kaday kay ka ba nagaliang jong general secretary hijong iba auspicious ila puli hakmat jong ilang baro habasyay habasyo bat ngakerpahat iya ki media ki baydan lang ni ni kaporo kublay sibon iya ka jingdon kat lang ka jong pi ka jingwan ka jong pi ban cover lan ban publish iya ka ni ka news sngob ha penmi syai yakitu ki condition lani ki agenda ki bangila buok nang nakabenta ka jing penyeso ka jongi bat ka NPP namar ba hakatu kesngi kaba ngatharay ladon menta kumba shibnay duna kadang don tang ka jing kren henry ka rumors ka jing itu kana berway ka state kalayay ki ong ba uba bantidor bat uba given kila ino ya ka party banlit penyeso bat ka NPP jong u Konrad ka NPP ka ditang jong Konrad mo kata ka kay ka bami ka ba kren ka ba ikento kani ka ka National People Party ka ka jong ilang baro namar ni sautanat ban yalam bakla ya kipat ba hagi babun kum hagi ni isli lingba ki social media lingba ki newspaper ngi mday babaro ki babakala andray ngasu komen ba menta kasngi gadi kasngi ka banya tho mangi arngot tubi naman nadu menen ngalai i bagata kajing batay da kajing babriyo jung ba bantidor ba gaben pimi hatu betul ya tho ba Konrad chong na pedeng ba kesut ke bali syano ba prustun syano mas ngaw bahapat da kani hagi ni gisngi ngi ikot kubor
ba lagi iwaipat kiliang kita ki parti ki badan hapo state ke jongi kilas dang ban kenyu kilas dang banting namar kiong bandala lirung kini arngut mtip ke iban jahingi kata kadai ke bangi kadai tanggawai ngan keren syahing ni ngingiwan rung halor ki nong rim ki baskem dai bangiwan rung ban ya keni syuki ne bangin ya perkhat nakabenta ke jing bentoy ke jongi ngirong halor kini ki bangi labu syakmat bat ngai scam bat ngai iya ke seriousness jong uchi minister badan borom jongi ya ka ai ke bangi kran nadu bangi dang don menswa hakitu ki sansnam ki balalai ki kam ki bangi lale ki babun tamba sulong ba don kam ban yathu don kam ban penmigot kubor menta ka singi ngan itu ipikir ke singi ke ba kerpang ba jing sisa nakaliang ke jonga berkaliang jong chief minister ngiladi ban lek apo kamadan football ground SSA ground number 1 kum kadak ban ai men sim ya keslong la jong bagele ya ka home game bat katai kamadan kadai ka balas sanction hakapor bangarang long sports minister banga lingba ka approval jong chief minister. Thank you very much sir for the SSA ground namar nga ong ipi ngiyang bat ngitrey nakabenta kapit kabiang jong kinong chong snong bat nakabenta kisamla ki badan kam ya kilat kilinti banile kai hakadi ngapor nga syukwa ban syuat khendiat ya kai ka point ka balabu nakaliang jong i general secretary kalong ba yedai bat kinong rap ngakwa ban keren syahing ni ba hak sdem ka balalek no kani ka san sdem ka bangalong kum agriculture minister ngaso komen hang ni idar lang ikong aperin ru ibabat ya ka kam oh sini sedin kong kublai shibun pidal lang bat uchi minister ang ni kabangai i hadin menta katukan ni benai bakani kajingja kawan berlin shop biang kajingut jong ginong rap ki jongi kabidai bat ka jing herdor biang jong usensar ban pelong marap yu sensar ngakhat ye gitu ki marwari baro pelong daga jelang hapo conference hapo sekretariat ban ngaong yaki bangila pelong marap Pimdon kam ban sil tax chu support this council kani ka pisa baro tap shikinong rep bagu sensar upoy shispa arpo shispa lai po shikilo dainam daina andai ka basusi kalong menta ba usensar ulah hiar dor biang bat manak ini nang dak khot biang kum uwe mali ba ka jukupor kum ada baisa jongka tanat agriculture bat ngangai scam bangilai don lang ringkat kum ni kani kalama kalalong kawai bat ngin ai trem ngin yele lang nakita ko ko kawai dia ka ba kinong rep kiot ka election ngaladap milay bat num yabat syu mo ipi ya kelet no nasiyo ngini kentit hakapor election ngini kawai la gajong kalama ani ladap election ngini kelet no kabanga kwa ban ong ipin ni khamtam ka election po mo kunro ka day ka ba shit ba kila sutu kila tebba kabidai bat kada wise bo bat ngong ipi nga ngalay ngaday agriculture minister tamba katu kapor kalaya election milay ngihap ni pininya ngihap ni khun na benta jung do nakabenta ban bet ban biang unong rap jong ni umday nakabenta jong asimen umday nakabenta jong ba berston umday nakabenta jong sorka umday nakabenta jong nong rap debat katay kada wise bo ngong ipi kabaw nong rap uot daki pau nam ngila wanra biang ngila yo ban penmi biang ya notification nakabenta bagin ai biang kani kada wise bo jadi ka yuria tu giwai syakinong rap henry ngasukerpat ani ka power kajingdan lang jong usiam bat kumju nagaliang jong ikong amprim ba kumnongin kam streamline no ya kani kabenta ba kinyayo lang ringkat baro kanum don shu kajing develop bat kanum don ka manipulation kabay bat kadawais bo kabangi penpoy menta hapo mikofen kaba nakaliang ka jonga ladap hiso don kam so ba lang ini karan lang ini ajimut lang nang ba kinong rep jong ikinum sofa kinu isi siya ba kani ka government hapo ka jingalam jong chief minister ka NPP led government kan le isi siya na benda ka state kabay ka jong ni namar nga ong ipi ban syamkat kani galis kamday ka besok hapo is kasil kan NPP ka kam job bon ka job duna si
nganum ongru tang ma mentang ilawan mangi angut lalong kan do lalong saw dedengi trelang na saw kala balong syapra la ni kala balong syashipawru nabi ongum no na Henry lada ngimdan ke jingi tray nakabenta ka bit ka biang jong pajba nani tu pi pajba la syai kin seperkhat da kumway Henry kai ka bangiwan kalong begini tray lang begini perkhat lang nakabenta ban penklan jang ni parti ngangam don ye NPP ledeng lut baro kani kalama kabadon hang ni kabangilaya keren kabangilaya batay ummambati bantebe kejingsya ya kamau kenro constituency kuwi jujung ngilai le ngilai tur ngilai keno ngilai kentho Henry ha politics isi ongmo there is no permanent friend and no permanent enemy day na takadaw kaba kajing keren kajonga but uji minister but iba prestun but masyaw ba kaba pelong yang i bangi jadan lang mentakas ngi mentakajan mit kumni minister haki por ki balalit no nakaliang jong ba prestun nakaliang jong masyaw kublay shibon masyaw ba ngi day perlok nadu ki por ki bamenswa hakpor marang long MDC ngayo ay kasurak stay hakpor ba long minister iba prestun ngayo surak shibon stay Henry tanggaway kabangali bangi hapan perkat temai nang ni syakman bat ngangit skam hapo ka jelang jong uci minister shibon ki jingkela kinwan na kabenta kabit kabyang jong state kabi ki jongi General Secretary ya ka jingkren ka jongi. Hinen ngiladap don ya ka General Council. Agaban nakaliang jong kinokit kam jong PDF. Kilawan na kibenta ki bopero her jong ki district batkumjo nakaliang jong ki zonal committee. Hagba hagata ka jialang ilayo banyather banyatay. Banyapek ya ka jinga linti ka jong ka party. Kabahadu hinin ka si ngilakot tsaka Henry Usnam tam. Ngiyo isya kadar bahadu Usnam hausnam aljar khatra nagaliang juga parti kalayo pansay saud ki MLA. Nilayo i ba nagaliang ka jongi ngilay kun nagi constituency ki bopero her. Rengiyo i haswa ki election don armut ki MLA bar hadian ki election ru kat kum ka jing ipet ka jong play na si Jerong balingba ka jing kelsan jing ipai ba bubun balang nilayo biang satang anmut ki MLA dia lorta ka benta ba nagaliang ka jongi masin penbana ya ki election ya ka result jong news nam bamenta hoy nagaliang jong menteri rangba batbaro anmut ki sembut menteri rangba kilabu olem nagaliang ka jongki ban pensngo pasay sin bangin dadal lang ringkat lang no hangani por pementa mangi so tho abangi syakri upai ba bubun malang kijikin tho kendon ngimla banlen ande ko mangi jong don aljat kijikin tho dan kijikin tho ki bayatay ki balong constructive nagaliang ka jongi ngilong ki bakloy ban pedang ban lesi ban penjanai ban penbek ya ka jingya inti ka jongi Hadai kom gitu ijat jingkat thok ki bami akin isngi bladem. Kom gitu ijat jingkat thok mdon kam man sngap habyai be yakal ti ka basyakmat. Amang ye so tho na kaliang jong pai ba hobra jiet yang i kom kinong elam. Kadai ka benda ka jongi ban bo ye ki pai ba hakmat amang ishim ya kanu kanu garai. Bang i so tho bakani garai ka bangila shim menta. Azon kerpa hakmat ki pai ba. Bang i krem shim ya garai ka babakla. Ringla shem ya karai ka badai khnang banagalang ka jongi kum kinong mikmat ngilla de shisha bantre nagabenta ka jingbet jingbiang jong pai ba babon balang pangadan ka jikerman ka baskem bahapo ka jelam jong menteri rangba kum ka jelahi ninang la pen kentiu haki benta ki baper mangi sauthu ki jinge ki dingpin kyang ki be kendu ki babon haga jingyan inti joka sarkar jella ki jing sokal dot ki bajuhor henrenga kerman scam bakat ni ngut nyadan lang habo ka sarkar MDA 2
Lingba ka jinga trelang nagaliang joka sarkar hi barok away. Ikan scam bangin nangla bantrei bha shushu ya ke Bangladesh bantrei hakani ka term ko Bangladesh hapo ka jalam jong menteri rangba. Bangin nangla ban kintiu ya ka jela hi beta ibu per. Jong ki media persons. Dona pedang jong ki belah keli. Ke ka belah penong ya phi banjit ya ka parti NPP. Habale si dan lang ki parti ki belah pensngo ya phi ya ka ni ka ju ka jing pensngo. Rena kaliang ka jongi ngilai juba bet shijing mod. Berkata ka longbang ngilai dan lang ringkat. Berkani ka sarkar ka beladep ke MDA 1. Hapo ka jalam jong ka parti NPP. Pengiladan sisa kata ka jentre kebayajan ringkat lang berki menteri jo ka sarkar jela. Khamtam nagaliang jong menteri rangba. Berki menteri jong ka parti NPP. Pengilayo ida sisa ikam ki babon. Ki panagaliang jo ka sarkar jela ka dep banle akate ka term ka beladep. Berkani kadai ka mat ka bakongsan. Kabanagaliang jong ki party workers ki jongi kiladan lang ga ju ga jingmut baniadan lang ringkat barka party NPP barngadan ya ga jingkermen ka scam barka jingti kena bahapo ka jalam jong se konwert ki sangma kum menteri rangba kum ka jelahi da shisha nyenang la ban kiyo haki benta ki boper